Yero itrai sai sin pat ngai ke blei pi baro kerteng ka patiang tam ke jong ujisu te hak ni ke video ngakwa ban ya tho ipi ba la shai ngin sedon ni ke jing pen kentang ya ki pniang ki jong pi na ka bentai ki papang na ka bentai ka met ban na ka bentai ka men sim ru kum ju te men chim snam ngala de ble ka wei ke video shapang ka ni ka pen kentang ya ki pniang te henrei hak to ko podang dan tang diat ki ba yo i ke ni ka YouTube channel ka jonga te mentapat la don bon ki bon thamai ha ka ni ka channel te ki judon ki ba ju phone ya nga bangan pen kentai ki pniang ki jong ki te la ki yo ha ka por ki phone te ka ba ha palan ngala hi ban chu pen kentang na po ka phone ru henrei ki ba pon ba haba ki la phone nga ki ong kong men tu ka singi phone ni phi na mangi ko apin pen kentang ki pniang na ma bangi la lot ko pniang tang ba klem yo na mar pi switch off ka phone ka jong pi te haba nga ong ki sa shu pet bet ka to hi ka ju ka video ka bangala de ble man chim snam te henrei kim la ban shem na mar ba ki don ki ba kham start ha ka be de bet ka mobile ki don pat ki ba ki bom da start ha do kata kata kim la ban pet ki tu ki video ki ba rem la tan ki ba wan pau hi kum to ki yo ban pet te de na mar kata ka daw ngala singodon kam bangan pelat dah kabat mai kenang bapa ro pin ya yo lang gitu ki bom yo itu ka video ka berem bat kenang ba ha ba pi phone yang nga pim yo namar ba kasem jing hi ba pin yo ban phone yang nga namar ba teng teng ngadang duwai teng teng ngadang puli bible teng teng ngadang pen krek kubor teng teng ngalet ya slok ya ki brio bat kum ta ter te kadon ka por ka ba pi yo bat kadon ru ka por ka ba pim yo te de namar kata katau te ngala perkat hi sin hi snam te nga hap hi ban le thamai ya ka ni ka jing pen kentang pniang ha ka jing shisha don ka jing ya per bat ka tu ka jing pen kentang ha ka ban le no ka don ka jing ku ka ba kraw ba ha ka tu ka video ka ba ngala de ban le na mar nga hi la de na ma chibun ka jing ku leng ba ka tu ka pniang ka ba ngala pen kentang da ka kerteng ka jong ble pa ble kun ble mesin ba khot ka ba ngala tap da ka snam ka jong ngala kren da ka tien ka jong ka ba kum ka jing alam ka jong te henrei ngasule ya ka ne na mar bon phim la ban lap ya ka tu ka video te knang pa kan long jing ku ni lang ba ro te na mar kata phila ban thiet lu pai ki pniang ki jong phi la shai da met ngan sepet ngentang ki pniang na mada ki ba pang ha ka met bat kum ju na ham ta ki ba pang ha ka men siem ka ba mut ka jing pang pop te bat ru na ka banta kino ki jing don kam lada phi don kam ka jing nang jing start phi don kam ya ka jing sok ka jing san ka jing da ka jing ker bat kum ta ter te phila ban thit ka no ko pniang ru ka piang bet tang ba ka de ko pniang phila ban pat ka tu ko pniang bat nga pat ngan yo ban duwai bat nganget kan lo ka jing ku yang ngilang baro ki bom pat yo ya tu ka video ka berem te wat phi ru ki bala yo iki video berem ru la se phila lut ko pniang ka jong phi te phila ban thiet bangin yo ban pen kentang lang bat ngin ya ruai shwaru la shai nga kwa ban le ka ba kham thamai na maru ble chungi ude uble uba thamai te ki jing ku ki jong ki long ki ba thamai bat kar kum shakri jongi ru khade ban long ka ba yai thamai ka ba yai pen thamai ka ba yai pen sngo pha mat jong uble la ka thamai ru ka de ban long kat ba kum ka tin ka jong uble om de ban thamai ba ni ya chabar ka tin ka jong uble te ble jungi ba thamai ki jing ku jong uru ki long ki ba thamai te to ble uni ban kar khu phi nga shu ko an pen tep tang ke ne ba la shai ngin se pen ka tang ko pniang ba nga nget kan long ka jing ku nam ta ki ba pang bat na ka ban ta ki ba ngop ki jing sngo pha jo ka ni ka per thai to ble ka jing sok uni ban kar khu lang ngi lang ba ro ya ro itra